u Symbud Myntri Rangbah jong ka jylla, u Ma Sniawbhalang Dhar, bad uba long ruh kum u Chairman ka Regional Committee ka West Jaiñtia Hills Sector, u la ong ba ka sorkar jylla ka la dang ap ban ïoh khubor na ka sorkar Assam ban sdang biang ïa ka jingïakren ban pynbeit ïa ki pud ki sam ha ka jaka kiba dang sah. U Ma Sniawbhalang Dhar u la ong ba na ka liang ka jylla Meghalaya jong ngi ka la long ba la pynkhreh ban pynbeit ne ban hiar sha ka jaka ban pynbeit ïa u pud u sam hapdeng ka jylla Meghalaya bad Assam. Ba na ka jylla Assam ka khlem pat phah ne ai khubor halor kane ka phang bad khmih lynti ba ym slem shuh ka sorkar Assam kan sa phah ne ai kyntien ban leh ïa kaba ka ju leh. Kumta u Ma Sniawbhalang Dhar u la ong bad u la kdew halor kane ka bynta ba na ki 12 tylli ki jaka ba ïakajia ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam la pynbeit hynriew tylli ki jaka, katba hynriew tylli pat kiba dang sah bad kiba kham eh bad ka lain yn sa leh pat ha kane ka kynti kaba ar.